Nagaliang jongi ko Good News TV ngi I Blei Un baroh kiba pek ya gani program ke jongi bat ngi ngu U Blei nagaway ke tayo siya kaway pat ngiyo ya kabakum gani lad ha kaba ngi perkhat ngi pusand ya kaktian ke jong Blei lingba jong gani Bible study ha gani ki artayo kibla letno ngi le pek halor jong kaway ke phang siya phang ke bor jong ke jingduwai, the power of prayer. But sachisien pat ngi ngu U Blei Bauluan lampat yangi hagini kapor hagabangin yo yakabani pusan lingba jong kini ke Bible study yakini ke ktien ke jong ublei nga pdiang sngewbha yapi baroh ke pek yakini ke program ke jongi bat nga duai ru bau blei unia lam undon kat lem bat kini ke por bat kini ke Bible study bat nga don ke jinget bau blei un kran hanga bat api lingba jong kini ke ktien ke jong ublei hagini ke janmiet Pada syubaya kebanginya syaplang hagway day bat kini ke Bible study tungin de pendem hau blei haga jingduwai. Au blei bok pa jongi ubah beneng ke jingu bat ke buram ngi ai syami na marmelong blei jongi ubam ju eno badu biai don ringkat bat ngi nyangu ya metrai ba melong blei ru ubayai kren hangi lima ke ketien ke ba im ke jongme namar ngitip ba om tang do pu ba ubri un im Henry da ketien baroh ke bami na ke shintur ke jome. Nyangu ya ke jingdarin kat ke jome ya ke Good News TV ke mana ke way ke tayo sya ke way pat ke yo ban wanlam ya ke ni ke Bible study ban nyangu ban mala kyrkhu ya ke Bible study baroh ki bangi yo ban ai na ke ni ke jaka. Ban ngi duai ku kenrat beit ya ke bami mendarin kat ru ha ke ni ke por. Ha ke bangin siyo snow ya ke ni ke jingikai na ke ketien ke jome. Lingba jong ni ke Bible study ha ke ni ke por pen slep pen gentang gelau jong syakri ai du bak way bak kentien ke ban mino na ke shintur ke jongu kan long ke bawan na ke kat ke jingi snei ke jong me snow ya ke bangu ha ke kerteng ke jomu ji sngewbha amen Kapang ya kaba ngalabu bangini pusan laning ini perkhat lang lima ke ni ke Bible study kalong syapang ke por ke bajarjar Lani quiet time Kapor kabajarjar Baroh kibriu Yaki bau blei upendan kam kyrpang yaki Kiri kibriu kibadan ka jingadei kabajanbha bat ublei Bat kapor kabajarjar Lani ka quiet time Kadan ka Bynta kabakraw Hakabanwan ra Yakani ka jingadei kabajan Yangi bat ublei Kapor kabajarjar kadi kapor kabangidei bandon. Lani kadi kapor kabakyrpang kabangingidei bandon. Haga jingiasyllok kejongi marmet baru blei. Kapor kabajarjar kalong kapor kabangilabuk tikna hagasngi. Haga bangindon kapor bani kren baru blei bani syllok baru blei. Layat hu syapang kata ke Susana Wesley. Kakmi jong John Wesley baru Charles Wesley. Layat hu syapang jongka bakalong kebriu kabadon hadu kat kendai ngut kikun. Bat kendai ngut na preng jongki kila klat no. Bat kibasa kilong shipongut. Bat u John Wesley laong bau diu kun ubakat do u jongka. Ka Susana Wesley kani kebriu kababon kam ban pendep kam tam kam yang ki kam sem ki jongka ban penhe pensan ya kita ki shpongut ki khun ki jongka ban ukpa jong John Wesley dan ulok jong ka Susana Wesley ulong ru ubriu ubabon kam hagabaya day bat ka kam ka jong blei namar layat hu baulok jong ka Susana Wesley ude u pastor Samuel Wesley ban kumta ka Susana Wesley kala de ban kit Ya kibabun kikam nakabenta ka yeng kasem nakabenta ban pendap penbiang bat khamtam ban penhe pensan ban yalam ya lagi jogi khun ki jongka kanon ke jingkit ka bakia ha ka dei bat laga jong ka yeng kasem Henry ka basngong tanat abang ipuli syapang ka Susana Wesley kalong bawa hapdeng jong ka jingbon kam ka jongka ban penbiang ya ki khun ya ki ti ya ki jingdon kam ki jongki Penban onda bagi kun baroh kiliat hialut. Kaju ko siu hak kejat hiak jagi kun jongka. Bat kaju pelut por banduai.
Kata ni ka por ka ba jar ka ba ka Susana Wesley ka penlut hagabanya keren badu play hagabanya selok badu play bat kam kyrpang ba ka niwa ban bukti nagamagi kun ki jongka hau play di maga jingiduwai. Kata ni ka por ka ba jar ka ba ngi penlut por ba ni selok badu play ngi penlut por ban puli ya ka ktien ka jong play ngi penlut por ba ni keren badu play di maga jingiduwai. Hot ya ka quiet time pinum syem haga Bible ngamut pelong ya ka ni ka ktien quiet time pinum syem haga Bible. Henry kidon shibun ki jingtho haga Bible kiba pin shisha baga por ka ba jar kari ka por ka ba ublay ukwa na nga ba na pi ka por ka ba jar kari ka ba ublay ukwa ba u angnot yang ngikum ki bangait bangiday bandon. Hagasam ka basan ka khot ka balay unong roi sam wong ya kini kintien atrai min step min yo snow ya ka ktien jonga min step ngan pen bet ya la ka jingduwai hami bat ngan up kmi unong roi sam snow thu bau day bandon ka por ka ba jar ba du blay bat wong min step min yo snow ya ka ktien jonga min step ngan pen bet ya ka jingduwai bat me hame bat ngan up kmi ken mau ki para bangit bait baka por ka ba jar kalong ka ba don kam ka quiet time kalong ka ba don kam hadu kata-kata nganit hu ipi bangalong kumni ko bangalong hadu kani ka por hapdeng jong ki jingduna ki babon hapdeng jong ki jing sharpen shoy ki babon hapdeng jong ki jingele ki babon hapdeng jong ki jing ki babon kadai namar nga yale bat nga persyang ya kabandon ke quiet time ke por ke bajar haga mangene kren haga mangene selok badu play la kalong ni baga ktien ke jongu bat ling baga jingiduwai ke quiet time kadi ke por ke bangi bu kyrpang haga sisngi ban pelut por bani kren bani selok badu play bat ling ba jong ni ke Bible study kidon santli ki jingkeli ki mga kwa bangine pet haga ni ka por. Bat ngini pet haga ni ka janmiet ya ki artli ki jingkeli ki basyakmat. Bat iki waypat ki laitli ki jingkeli ki bahadin ngin siya pet haga tayo ka waypat katayo ban beteng ya ka ni ka Bible study. Ki santli ki jingkeli ki mga bo lingwa jong ka ni ka Bible study ngan si puli hapdeng jong pi ya ka ni ka por. Ki santli ki jingkeli ki mga bo kalong balay ba ka ni ka por ka ba jar kalong ka ba don kam hadu kata-kata lani kalong ka ba don kam kata-kata larang bu akaktien long way why is quiet time so important ka jingkeli ka ba ka mga kwa bangin pet ha ka ni ka janmiet kalong hakanu ka por ngila banle ya ka ni ka quiet time. When should we have quiet time? Ka jingkeli ka balay ka basaw ka basan ka bangin siya pek hakatay ka waypat katayo kalong hangnu ngila banle ya ka ni ka quiet time. Where can we have a quiet time? Ka jingkeli ka basaw kalong hado katno ka ni ka quiet time ka ni banle lani how long should a quiet time last? But ka jingkeli ka ba katdo ka mga kwa bangin siya penkut hakatay katayo kalong kumnungin le ya kata ka quiet time lani ki ki bangi don kamban le haga quiet time. How do we have quiet time? Kumnungin ngin yo lani ngin le lani ngin pelong ya kata ka quiet time. But haga ni ka janmiet ko mga laong ngini pektang ya ki artli ki jingkeli ka ba syakmat but ngin siya beteng ya ki waypat ki laitli ki jingkeli hakatay ka waypat katayo ka banwan. Ka jingkeli ka baningkong kalong balay baka ni ka por ka ba jar kalong ka ba don kam kata-kata. Why is quiet time so important? But ban jubab ya kata ka jingkeli ngan yale ban ay de ki mat lan ni de ki points kanang ba fin snow thu ya ka ye ka Bible study hagani ka janmiet hagabe day bat kini ka phang lani ka topic ka quiet time lani ka por ka jar ka jubab ka baningkong balay ba kini ka quiet time kalong ka ba don kam
Kalong ka don kam na ka benta ka jing san ka jongi ha ka jingim ka bakin janmiet. Larang bu agaktin nong way. Why is quiet time so important? It is important for our spiritual growth. Kalong ka don kam na ka benta ban san ha ka jingim ka bakin janmiet. Lani kalong ka don kam na ka benta ka jing san ha ka jingim ka bakin janmiet. Upol wong haga city shiki Ephesus hagalunong gabasaw gadakot gabakat san wong yagini kintin. Henry da kabale hok haga jingiet nginyo nang san siya haki ki baroh ubalong ukli ukriskay. Habadang ka yaw kunlong ukunlong ba unsan udan kam shibon ki udan kami ke jing bam, udan kami ke jing di ke bantay, bat kiway pat. Balaraw ta ukulong umsan, karibanan gadaw balay umsan. Mangiru, banginsan na ke jing long mynsiem, ngidan kami ke jing bam. Balarang imsan, karan gadaw balay bangimsan. Lasi kalak banlong, bangimbam, ya ke jing bam, kibakin janmiet. Kaya gabaw kulong udan kam baunsan. Hagapor ka udang klung le ne badang kayo udan kami kedut baun sand. But Petros uang kum ni hagashiti ka baningkong Petros kalnong ka baar ka dekat ka baar uang kum ki kunlong badang ka. Tu pin kwa hir ya ka basungur kedut ka baday mynsiem ka baday mynsiem bapinsan daka sya ka jing pinim. Kapamut bansan haga jingim kabakin janmiet ni day bandon kapor ban bam yaki kibakin janmiet. Ni don kam bandon kapor bangin bam ban bandi yaki kibakin janmiet kenang bangin san haga jinglong mynsiem haga jingaday jong ibat U Blei bat ngasem bakapor kabajarjar lani ka quiet time. Kani kapor kabangiyo ban bam shibon kibakin janmiet. Nakaktian ka jong play. Haka bangi pelut por ban pulia ka haka quiet time. Haka bangi pelut por ban silok ban blame baga jingduwai haka quiet time. But day haka ni ka quiet time ka por ka bajar ka bangi labok kyrpang ka ski. Bangi niyo ban bam shibon ki jing bam nakabenta ka jingim ka bakan janmiet. Bangin san na ka jinglong mynsiem san na ka jingaday ka jong ibat U Blei. But kumtang nga kentu ya piru kiba pej ya ka ni ka Bible study. Bapinsan na ka jinglong mynsiem ken ma pidon kam ya ka jingbam ka balong ka ktien ka jong U Blei pidon kam ya bani kren bat U Blei ni ba ka jingduwai bat bapilak ban san ha ka jinglong jingim ka bakin janmiet ka jong pibat lara kum ki kristan ngimsan kalak ban long bapim shim labam ya ka jingbam ka bi day mynsiem. Ujisu ukot ikinong but ki jong u ki senran. Bat kakni kaktian senran kawan nagaktian Greek Mathitis. Kamamut a student lani utaw ba siya ikay. Usenran uday ba siya ikay. Bat kum ki senran kini banlong ki balakloy ban siya ikay knang bakinsan. Ngin siya ikay hagaktian ka jong U Blei kum ki bangay. Ngin siya ikay dakaba ni puli kaktian ka jong U Blei baka ni kaktian ka jong U Blei kan hikay yangi. Knang bangilak ban yad hakalenti ka jong U Blei. Kumta ka por ka bajarjar. Kalong ka badon kam hadu kata-kata. Bangingin san haka mynsiem, ngin san haka jingaday ka jongi bat U Blei. Lasi filak ban kali. Kaya ka jingmi ka bangin kmi lenti. Habang ilasan na ka jinglong mynsiem. Lasi filak ban kali na nga, filak ban ang pastor, kaya ka bangin kmi lenti. Mentang alasan na ka jinglong mynsiem, kumnungin kmi lenti na kita kibalasan haka jinglong mynsiem. Lani kaya ka jingmi ka bangin kmi lenti. Habang ilasan haka jinglong mynsiem. Upol ban jubab ya kata ka jingkali, uong kumni haka shiti shaki Ephesus, kalinong gabasaw gadakot kabakatar bat katsaw. Uong yakaban pinjanay yakiriw kod, yaka jing tray ka jing shakritian blay, yaka bantay yaka met ukris, tat
onda ngin yo poi baroh syakata ka jing yo ka jinglong ka wei ka jong ka jingen bat ka jong ka jing tip yo khunu blei hadu ka jing long rang ba bha hadu ka jing thau ka rin yang ka jing dap ukris bakum ta ngin om long sho ki khna ya ki bala pensat kenting bat bala rong no keleng da kal air ka jingi kai baro da ka but shalai ki brio ha ka jingle sianti kat bakum ka but sneo ka jingi kai bakla pi ki brio ki basan hi ha ka jinglong mynsiem ki brio ki basan ha ka jinglong mynsiem kim long kna shu ha ka jingai kim sha kenting shu ha ki jingi kai ki bakla kim sha kenting shu ha ki but shalai ki jong ki brio kim sha kenting shu ha ki jingle sianti jong no re jong no but ha ki jingi kai ki bakla namar balai ngilasan ha ki jinglong mynsiem ka basno si kalong bagi babun gi khon jong ka balang ha ki ni kisngi ki sha kenting ha ki jingi kai ki bakla ka dau kalong bangim san ha ki jinglong mynsiem but balai bangim san ha ki jinglong mynsiem namar ngim don kapor kabak ngingi bu kyrpang gapor ka jarjar haga bangin puli ka ktien ka jong blei haga bangin selok badu blei bat dein na takadaw ngilong kna ka jingen ngim san ka jingen namar bangim pelut por bani krend bani selok badu blei bat kyrpang haga bangin puli ya ka ni ktien ka jong blei ka jubab ka baar ya ka ni ka jingkali balai ba ka quiet time kalong ka badon kam madu kata-kata ka jingkali ka baar kalong ka badon kam na ka benta ka jingim ka bakinja mynsiem for a spiritual life na ka benta ka jingim ka bakinja mynsiem mentan ngila depan pet kalong ka badon kam na ka benta ka jingsan na ka jingim ka bakinja mynsiem menta ngidon kam ya ka quiet time na ka benta ka jingim ka bakinja mynsiem ngidon kam ya ka jingbam bat ka jing besa ka maman la kasngi ya ka mynsiem ka jongi bat ka jing besa ya ka mynsiem bon sin ni kam yo dei habangi don ya ka ni ka por ka bajarjar namar bangi yo si bon ka por ban puli ya ka ktien ka jong blei ban study ya ka bible bat ban ya kren bat ublei lingba jong ka jingduwai haga ni ka met ka jongi ngidon ni ki routine ki bangi ngijule ngiju pendep ngidon ni kita ki rutin lani kita ki jing penmelian ki bangi ju penmelian man kesngi ni ketia ni sum ni bam bar kumta ter ni le kumta namar bangi don ni tip baga ni met jongi ka don kamban san bar kum juru bangin san ha ka mynsiem jongi ni don kam ye kini ki rutin ki babha ki man kesngi bar si sien bangi lamlien ni lala ban le ya ka man kesngi kum ka jing pelat por bat kiwei ka syong ka jing penbelian jongi kum ngi penbelian ka ni ka met ngi ke na ka batia ngi sum ngi sle ngi baam ngi di namar ngi kwa ba ka ni ka met jongi kan yo ka jing kat ka jing kya ngi kwa ba ka ni ka met jongi kan yo ka jing san bat sisin ba kala long ka rutin kata kala ya dan kam shu la si bangin pengen mau ngi kala long ka rutin ka yangi bangin le man kasngi bat kalong kum taru ka jingim ka bakin jaban sim la fila penbelian bat sisin ba fila penbelian kata kala long ka rutin na ka benta ka jingim jong pi ba fila ban pelaj por bandon ka por ka bajarjar baru blei la si ka jingkali ka bala ban mi kalong ka ka banja lara kum ki kristan ngim yo ya ka jingbam ka babyang na ka benta ka jingim ka bakenja mynsiem ka ka banja lara mangabat mapi kum ki banget ngim yo ya ka ni ka jingbam ka babyang na ka benta ka mynsiem ka jongi upol wong lara ngi ngim yo ya ka jingbam ka babyang na ka benta ka mynsiem ka jongi ngi aisa khulung ha ka jinglong mynsiem ngi sa klung bat na mar bang ngi sa klung ha ka jinglong mynsiem ngi pendap ya ka mynsiem jongi da ka jinge bisni da ka jinge pihun bat kum ta ter sngap wong kum ni ha ka city ka baningkong shagi koren ka linong ka balai phulai ka khot iwei ka linong ka balai ngi banong ka khot ka baningkong hadu ka balai sngap wong ya gini kentien
kum taru manga ko para bangit. Ngam shimla ban kren lapi kum haki bakin mynsiem. Henry kum haki bakin jado. Kum ba haki kunung hau krisken. Ngala jup sa jup ja ya pi de kedut om de jingbam. Namar pimla bansha ya kata. Wat hadu mentaru pimpatla. Namar pidang long ki bakin jado. Nabahaba don na preng jong pi ke jingi pihun bat ke jingenia pim long ti ki bakin jado. Bat pi yad kat bakum ke rukam ki briu. Snap ki briu ki bamsan na ke jinglong mynsiem. Kita na preng ke jingi pihun, kita na preng ke jingenia bat ki yad kat bakum ke rukam ke do balai namar bangimsan ha ke jinglong mynsiem. Upol wong ngajuk pesang ngajuk pejak ya pi de kedut. Om de ke jingbam namar filong kelung. Bat pidang ya ilong kelung sa. Bat kumlu upol utip ya kata ke jinglong kelung jo ki banget akoren. Kumlu utip ya ke jinglong kelung jo ki ya ke jinglong mynsiem. Uang utip namar bakadang don ke jingi pihun, kadang don ke jingenia, bat uang hatu kata kamlong ke bakin jado. Bat uang susu hatu pimyat ke bakur kum kerukom gibriu. Pila ngiru ngidang don ke jingi bisni, ke jingi pihun, ke jingi mai, ke jingenia, kita baroh kini kidak. Ke bapen pau hangi bangilong kelung hai ke jinglong mynsiem. Bat balai mengiai sa kelung. Namar bangim don ke por ke bajar-jar. Haka bangin besar ya ke mynsiem ke jongi. Ngim don ke por ke bajar-jar. Haka bangin ngin pendap ya ke mynsiem ke jongi. Bat ding nak terkadau ngiai sa kelung. Kabalai ke jubab ya ke jingkeli ke beningkong. Balai ba ke quiet time kalong ke bedon kam. Why is quiet time so important? Balai ba ke quiet time kalong ke bedon kam? It is important because it is an expression of our love to God. Ke quiet time kalong ke bedon kam namar ke ke jing pen pau ke jongi ya ke jing it ke jongi ya U Blei. Habangi ngidon ke quiet time. Ke por ke bejar-jar ke bangi pelut por bat U Blei. Ke pen pau bangi don ke jing it ya U Blei. Bat ke pen pau ya ke jing it ke jongi ya U Blei. Kapor ka bejar-jar kalong kapor ka bangi pini shisha langi it shisha na U Blei. Uji suang ga gospel ga jong Yohanes. Hakalinong ga bakat saw. Bada ka dekot ka bakat san uang kum ni. Larafi it yanga. Tu sumar yaki hukum jonga. Kamamut larangi it nyaban kongo ya kaktian ke jong U Blei ya ki hukum ke jong U Blei kumnungin kongo larangin puli ya kaktian ke jong U Blei bat kumnungin puli larangin ngim don ke por ban peniopor ban puli ya kaktian ke jong U Blei larangin peniopor ban don ke por ke bejar-jar ban U Blei ngi it ya U Blei ong Yohanes namar ba U Blei ula it chwa yangi ong ke shiti ke beningkong Yohanes ke long ke besau ke khot ke bakat kendai Mdei bangi ngi iet chwa mangi U Blei. Dei U Blei ula iet chwa yangi. Skap kani gada khot ka ong kum ni. Ngan ong yapi. Kani gada khot iwe Yohanes ka long ka basaw. Bat gada khot ka bakat kandai. Skap ka ong yagini ki kentien. Kong ngi iet mangi yu. Naba ula iet chwa yangi. Ngi iet U Blei namar U Blei ula iet chwa yangi. Balar ngi iet U Blei ngi deban pelut por bani keren badu. Ngeit bakalong kumta lar fidan ki ba iet ki jong pi lek ban pelut por bat ki balai namar pi iet ki. Bat ka di ban long kumta ru badu Blei lar fi iet U Blei pelut por badu Blei. Lima ke ketien ke jong lima ke jingiasyllok badu pelut por. Bu ya ka por ka ba jar-jar. Haga ba pinya keren, haga ba pinya syllok badu Blei. Namar balai ba pi iet U Blei. Nganong ye pi lar fi iet chi sha U Blei pin kwa ban pelut por bat u. Ngakwa ban bu ya kani ke jingkeli. Larau jik su ukeli na nga ban na pi kumbo la keli yo Petras. Hake gospel ka jong Yohanes ka long ka arpway ka khot ka khat nyo. Larau jisu ukeli kumba keli yo Petras me iet ya nga. Ka ik jubab jong nga jong pi. Lalau Jisu ukeli yang nga ba pi ko mo ukeli o Petras ulang pi iet yang nga ka iga jubab ka jong nga jong pi. Hatungin ong iet yo try. Badar ngi iet si sha yo hatungin la jupelut por bani keren badu, ngila jupelut por bani selok badu, ngila jupelut por ya ka bandon ka por ka ba kyrpang ka por ka ba jar-jar badu. Lar ngi iet si sha yo Blei. Ngidon ka ban penut por. Ha ka quiet time badu Blei.
Ka jingkali ka baar bat ngan penkut ya gani ka Bible study hang ni ha gani ka por bat ngin si peteng pat ka tayo ka banwan. Ka jingkali ka baar ka long ha ka no ka por. Ngila ban le ya gani ka por ka ba jar. Ha ka no ka por ngila ban le ya gani ka quiet time. When should we have quiet time? Ha ka no ka por ngidai ban le ya gani ka quiet time. Bon sien ka don ka jingiat bat kani ka por ka ba jar. Ngani thu ipi ka por ka bangalang sedang ban IT ha ka snem kandai punrio. Nganang sedang ban IT ala ka jong ka jingim ka jong U Blei. Ngayele ban bu kani ka por ka ba kyrpang. Hoit ka don ka por ka bangala pdiang U Blei. Henry aingu U Blei ba U Blei Ukraine pat anga bangayo ban IT pat ala ka jong ka jingim ka jong U Blei. Bat ka jing persang jonga bandon ka por ka ba jar ba U Blei. Ngasyam ye kini ki artli ki jingiat. Hagapor ka bangarang sedang bandon kapor ka bajarjal na ka quiet time ba U Blei. Kapaningkong ka jingya ka mga siyam ka long, bunsin nga siyam jingya ban pelay por. Namara ka ni ka pertay ka mga yabe, ka ni ka pertay ka bunkam, kata ka ni ka jingya kapaningkong ka mga siyam ban pelay ya kapor. Bangandon kapor ka bajarjar ba U Blei. Henry kan mau. Bangiday ban pelay por, but sisin bakalakalong ka routine. Sisian bakalalong ka jing penmelian kanlong ka besuk yangi hadin banginom bat nginom syam jing ya kapor. Kabaar pat ka jing ka bangang syam makapor bangalang sedang banle ya ka quiet time. Kapor kabaar ka jing ka baar ka mga syam kalong kadi kapor ka bajarjar lani ka jing jarjar. Nga syam bawat on na habang lapelak ya kapor Henry ban yopat ya kapor ka bajarjar. Kalong ka ka ba adu kata-kata. Henry kaktian ka jong U Blei ka pengen mau yangi bagalangi kwa shisha banyo snow no Blei. Ngidon kamban long jar. Haga sam ka ba saufun riu ka dekat ka ba sipaw nong ruai sam wong tu snap jar. Bat tu tip bangalong U Blei mga. Tu snap jar bat tu tip ang U Blei. Bangalong U Blei mga. Ngidon kamban pen jar hakmat jong U Blei. Lanang ikwa banyo snow ya kasur ka jong U. Banyo ya kapor ka ba jar bunsin. Nga ban kie ng kam step. Nga bunsin mga mjula ban kie ng kam step. Nga ile ban pet kamit banganyo ikapor ka ba jar. Haka bangini kren. Haka bangini silok ban U Blei. Tung ini persyang ban jubab ya kani ka jingkali. Haka no kapor. Ngila ban le ya kani ka quiet time. When should we have quiet time? Kajubab ka baningkong ka quiet time hagapor min step. Lani ka por ka ba jar hagapor min step. Quiet time in the morning. Kibabun ki Kristan ki mat. Baka por min step kani ka por ka bahatam. Banlong jar hakmat jong U Blei. Haga jingiakren, haga jingiasyllok jongi bat U Blei. Ngidai banjit ya kapor ka babahatam. Habang ipuli ya kisam ki jong U David. Ngi snow thuk ba U David udah ni kapor ka jar bat U Blei, deh kapor min step. Sngap wong kumni ya kasam ka prapulai, ka rekot ka katlai wong ya kini kikentian. Henry hami atrai ngalakot kerpat bat min step ke jingduwai jonga kan wan hakmat jong me. Nang ta susu aga sam ga bashispa kat kendai, ke sam ga bashispa kat kendai ga dekot ga bashispa nyo, sau nyo nga banong, sam shispa kat kendai, shispa sau nyo, kaong ya kini kintien. Ngala shwa ya ka step perngap. But ngala kot kerpat, ngala kermen hakiktin jong me. Sngap U David wong ngala kam shwa banya ke step perngap, kabamut tang step perngap. U David ula pen snow ye ki jingduwai jong U. Ula kot kerpat yo Blei. Ula kermen na kaktian ke jong Blei. Tang step wong nga shwa ma U banya ke step perngap lu. Katakan ke por ka jar. Kapa U David udan haga jingiasyllok ka jong U ban U Blei. Haga kitab ka jong U Isaya
Hagalunong ka basanpo gadakot ka basaw. Uisaya uong yakinikikantian. Uong utray ublay. Ula ay hanga utlit jong kibasya ikay. Bangantip kumno bansyan dakiktin yaw tau balatad. Upan kendit man laga step. Upan kendit yaga skor jonga. Ban snap kum ubasya ikay. Snap uisaya uang bautray upan kendit yu man ka step. Upan kendit yu, upan kendit yaga skor ke jongu. Kenang bau uisaya. Unang banlong jar-jar hakmat jong blay. Nang ta susu ngah bangya pai syapang Abraham. U Abraham maga kitab Genesis kalnong bakat kendai ga kot ka bar pinyo kaya thu yo Abraham. Udon ka bor ka jar-jar min step. Hakabay selok baru blay. Ong ga kitab Genesis kat kendai kat nyo. Bad u Abraham. Ulakir dang step perngam. Banlet siya katagajaka. Hagawala la yeng hakmat utray. U Abraham ulakir dang step nga. Banlet siya katagajaka. Hagaba ulala yeng hakmat utray. Habang ipay siya kajingim kajong uji suru. Uji suru ujukir dang step. Bat uju penlut por bani keren bani selok baru blay mynsiem. Katakan ka por ka bajar-jar jong u. Sengap ong gospel ka jong u Marcos kalnong ka baningkong ka kot ka balay busan ka ong kumni. Haka bala shy min step. Dang slem ban mi kesngi. Haba ulaki ulami no. Bat ulalek no siya kata ka jaka kinja. Bat hangta ulduai. Dang step. Katakan ka por ka bajar-jar ka bau Jisu udan. Hang ni iyo Jisu badang step udan ka por ka bajar-jar. Haka bau penlek ya ka por ka jong u banduai syalau jong kupa. Iyo hang ni namar kata. Bagi babon kinuksa na kaktian ka jong blay. Kipin hanga badapi. Baka por ka bajar-jar ka babhatam ka bangila banle hagasngi kari ka por min step. Haka bangila bani kren ngila bani selok baru blay. Tenri kata kamut pad. Balar ngimla banle min step nginumla asyuk bandan ke por ke bajar-jar baru blay. Kidan pat ki jingja na kaktian ke jong blay. Kaya thu yang i kiway pat ki por. Ki bangila banle ka quiet time. Ngila bani pek ki way pat ki por. Haka bangile ya ka quiet time. Lani father quiet times. Ki way pat ki por ke bangila banle ka quiet time. Nalor ka por min step. Nasa ka bangimla banle ka por min step. Ki pat ki por ke bangila banle ya ka ni ka quiet time. Tungi ni persyang banle pek ya ka ki por. Kabaning kong ka por ka bajar-jar ha ka por min sngi. Quiet time during the day. Lalangimla banyo ika por min step ban pelong ya ka quiet time. Ngidan kam ban tip baka jingiasyllok lani ka jingiakren ka jongi ban ublay ngila banle ha ka nuku ka por jong ka sngi. Ngipuli yo Daniel habaw Daniel uduay laisin chisngi show ublay ka kentup ya ka por min sngi ru. Katkum ka kitab ka jong Daniel kalnong ka ban riu ka kot ka bashipho. Ngiru ngila bandan ka por min sngi ha ka bangila ban long jar-jar ha ka ban selok ban ublay. Nang ta susu ngila ru banle ya ka por ka bajar-jar len ka quiet time ka por janmiet. Lani ka janmiet ka bajar-jar quiet evening. U David ka sam ka ban rupulai ka kot ka ban rio. Ngiyo ibo David udan ka por ka bajar-jar hindi tang ben step. Udan ka por ka bajar-jar wala ka por janmiet. Quiet evening lani ka janmiet ka bajar-jar. U David uang kumni ha ka sam rupulai ka kot ka ban rio. Habang nga kenmau yami halor ka jingtia. Bat nga perkhat yami ha ki jingap min mit. Kinong tho commentary ka ba ki ong ka jingap min mit. Kadi ka por janmiet ka bu up ya ka jingwan jong ka mit. Barang niu David uperkhat ukan mau ban pai shublay ha ka por janmiet. Nang ta ka way pat ka por kabangila ban penlong ya ka quiet time kadi ka sngi ka bajar-jar a quiet day.
Larangim la ban yo ya ka por man ka sngi ban le ka kwai time la kumnu ngiri ban dobu ka jingmut ban don la kumnu ka sngi ka bangin nong jar ngini selok badu blei ngini keren badu. Kena mengilak ban san ha ka jinglong mynsiem ngin san ru ha ka jingim ka bakin jam mynsiem ka jongi. Te to blei un kyrkhu yangi. Lima ka ni ka Bible study, kin mau ba ka quiet time ka long ka badon kam. Ba na ka ni ka por bangin le ka quiet time la ngimyo ka por min step. Ngila ban le min sngi, ngila ban le janmiet, ngila ban le ha ka sngi hindri ka day bandon ka por. Ka bangi di banong jar ka man jong play. Bani keren badu, bani selok badu, bani pliu jingi badu play. Ubla iet shwa yangi. Ni don kam ye ka por ka ba jar. Ngin si pateng ye ka ni ka Bible study ha ka ta ka way pat ka tayo. Haga mangin siya pek ya kilay tali ka balang sa. Jong ka ni ka Bible study. Ngini pek ya ka jingkali ka balay hangnong ila banle ka ni ka quiet time. Ngini pek ya ka jingkali ka basaw do katno ka ni ka quiet time ka ni banle. Bat ka jingkali ka basan kumnungin le ya ka ta ka quiet time. Lani ka iga bangi don kam banle. Haga ta ka quiet time. Ti hadung ini siyem biyang haga ni ka tayo ka manwan. U Blei Un kyrkhu, U Blei Un yalam, U Blei Un don kat bat pi. Haga jingat lenti jong pi lingba jong ni ka tayo. Bapilapan kut jingmut. Ban bu ikapor ka kyrpang bani selok bani keren bat U Blei ngine pendem ha ka jingduwai. Sa sisian pat ngiwan ni ka ban aingo yame ha ka ni ka por na mag jingdorin kat ka jom lembat ngi mela ri mela sumar mela da mela kerungi lingba jo ki sngi lingba jo ki por ki ban litno me kairu yangi lemba ka ni ka tien ka jom ha ka ni ka janmiet bakum ki ngeit hami ngidon kam ban san na ka jinglong mynsiem ngin san na ka jing im ka bakin jam mynsiem bat ban san ngidon kam ya ka jingbam ka balong ka tien ka jom bat bangila ban yo ya ka jingbam ha ka mynsiem ngidon be day ban don ka por ha ka bangila ban pelut por ban ni keren bat me ngin pelut por ban peliu jingit bat me lingba ka jingduwai bat ka tien ka jom ya rap yang aning kong bat yang ngilang baroh bangila ban kut jingmut na du ka janmiet bangin yo ya ka por ka jar ha ka bangin ni selok bat me shim ka ni ka por ka barang sa jo ka ni sngi ba ki sngi ka barang wan baroh jo ka jingim ka jongi sngauru ya ka bango na ba ka kerteng ka jamu ji sngewbha. Amen. Tu Blei Un kyrkhu yangi lima ka ni ka Bible study hadung ini syam biang ha ka ni ka tayo ka banwan na ka Bynta ka buram ka jong U Blei. Amen.